Jingalang, ibalong ru itaman basan, iba iit, i sardar jonga ni kashnong, rengkat pada ke executive committee jonga kashnong, kibla sya sobha yangi ban pelong ya kani ka jingalang, hapo jonga ni ka jaka, i pastor, ibaron rengkat pat ngi, kiri rong ba, kilong kme, kilong kapa, ki palok samla shenrang kenthei ki bedon hagani ka por bar kini ki hep ki barit ki blai ki jingrwai ki bedon jingmut shikadei e kham tam e nagamenta jonga ngayang hagani ka por i pai ba be ning khong e ban ai ngo yu play namar ka jing don kat ka jong u ka jingelam lenti ka jong play umanga shanya hagani ya lenti ka jonga agaba nalong kumni ko mga long am ka jingala ka jonga e baro de namar chong u pangangit pin menjuru pat nga agaba ngilong kumni ko mangingilong baro ngiron hanni am de ka jingala ka jongi ka de namar ka jingdon kat ka jong play pat ka jing em ka jongi e kumni ka ni ko por ayang ru ya ka ban shim ya ka ni kalat pat ka kabu nakaliang jonga party kan ai kubre snam thma ya phi ki pai baba e chong kani ka shnong ka thao but shimru ye kani ka lat ka kabu pan pen kan mauru yangi kani ka wei ka jing shisha au ni snam ubradep agar ka mp election ka bradep kalong ka ikai ka kam ka phla ka bo play ule agane ka jalla ka jongi hagabe dei but ka kam election namar kal penkendet ige babun kumno ba kata ka party ka brang laisnam ka jingyat nanti jongka ka party ka baron tang sawut ki MLA na ki laipun reutli ki constituency ki baron hapo ka Shillong parliamentary seat ka party ka bamdon watang ki nong trero hagi babun ki jaka kumno kalaban job ye election hakani MP election ka bradep kai ka jubab ka mga ju na jubab igi babon kalong namar bakum ka party hi nado bangis dang ya ka yem shim sedang namar bangi thang nangi angnot ya ga ban yakun la ne ban shwele pangga election nay kum ka party ngi mi namar bale abang skap ye kijing kren jong i ilamba ba penyat ngi ga jangang elang Pei keren sepang kajing long jing mandu ka shnong ka jong pi. Ya kajing hiar, ya kajing duna, ya kajing deko. Haki babon kiliang. Panganung ya pi ki pat bah behit. Amdai tang ka shnong ka jong pi. Mai ka jalo barok ka wehi ka long kumtahi. Kala hiar, haki babon ki benta ko ki pat bah behit. Laga long haga yok ka kot, ngilong ka wehi ka jala ka baduk pam. Kidao balai ba ka jala jungi ka long kumne. Pat banwa tu kanu pat kalenti kabangila ban khalepat ya kani ka ri bat ya jat pun reu ka jongi kai ka banga sham kalong kani baga daw ba jong ka jing hiar jong ka jing no arsut jong ka jala ka jongi jong ka jat pun reu ka jongi kade ka sansar khada bat kalenti kabangila ban pen kheu patru ya ka kade hi biang ka sansar khada ane ka bangi ong kata ka politics Kabaga politics si kadon noong na juong ka politics ka jingmut jong ka kalong ka bede ba ka sansar khadar kadon haki ke samjongi ka sansar khadar kadon haki shnong ka sansar khadar kadon haki kambalang haki haki shnong ki thapat haki ban tha paro ha paro kiri jong ka prathai ngemla ban like na kata ka politics anai ka politics ka ba kumno kata ka dei kajingkali ka politics ka bakumno ka bangi don kam namalada ka politics kalong ka bajakria ka politics kalong ka bam khoi ka politics ka bam don ka jingket khri ka politics ka bapjong ka ba super khat shimat kata ka jaj politics kalong ka bama bat ka bawanra ya ka jingdo ka bakrao de namar ka daw shem ya kani ka rai Agaba rengkat bat i panlok bayit jongai ba arden
ibangala itu italos lem ibala khot yenga bandrung shagani ka jali jongka sanchar ka hima sima nadu snam arjar shipau rengong ba arden nganganya kalanti kum noi kai pat kum shakri jong trai pipia igro kalanti niya trai hai jongi jongi benta dan re ka ka mange sham kolong bakanang ya kiski ki por aga por baga jalla jongi kan rakhi ka jingdap sanpul snam jongka ka mange nang sham shu kolong ba kita ki khana samari kia thu mat ki penpau sai kadang ya ka jing hyar arsut jong ka jalla ba e jongi jong ka chat pen reu ka jongi ha kita ki benta ki ba fer kumba la ong di cher di ramba ba penya pat kumba ngala pen sko ha ki benta ki ba fer ngila hyar bat ngebu e ka jing kali kom noken hadian sampos nam ha ka jaka banginang keu nginang hyar arsut na takadaw daga mensem jong ka jing sokya ka mensem jong ka jing kitkle e shem ya kan karai ban ngawang iba ardem padan hagani ka kanti te ngan mi shakmat ngani don benta bapi na fi ka kti ka mon ka kti ka diang namal ka ni don kam ban pen bet ya kan ka sanchar khadar ngen wanra ya ka sanchar khadar ka bakat kum kata ka nongrim play namanga sotoru kum shakri jong play kamlong ka basok inga bandrong shaka ka jeli ka barok okyong ka politics ka bajaklia balai phi ko bandrong shaka ka jeli ka bajaklia re kum shakri jong play habanga pensong nongrim ya ka politics kat kum ka nongrim play ani naga ktin ka jong play asham bakam dai satya ka bajaklia ka sanchar khadar kade ka bala bu bet boranti do blay kade ka sandor ka jong blay nado pasdang chong ka perthai aga bau blay ule kumno wala bu how breu ban pet ban khmi ban sanchar halor ki jing penlong ki jong blay baro hadin bu blay la depan thang puli ka kitab Genesis lenong ka baning kom adien bo blay la depan pelong ye ke baro ula thau yo briu kum to lenong ka baning kong de khat bar pun riu bar ula bo hau briu ya ka ban pet ban khmi ban sanchar halor ki jing pelong ki jong blay ki balong ki ba bhasuda badena ta ka dauru o sim david usong iti ki tin o briu long ayu ba me kan mau yu u khono briu ba mon khmi yu malapelong yu tang khandiat kampo ban yo play ban malabu hau ni upriu ban yo ya ka jing sanchar halor ki kam ki ti chomi baro kata ka de ka bang sham ka bang soto ka sanchar khadar ka de ka kam ka ba kentang ka bang imla ban kendo thalai ka bat habanga tip ya ka jing shisha ka pelong yang bangan yo ya ka men sem ban long slur ban rong sha da jeli da kata ka jing soto ka ba shai krar kai ka ka politics but sho habanga phai shi jing shisha naka nongrem blay sha yang bangan kren namar ba ni kren ya ka jing shisha bau blay hi ula bo bet bo ranti how brio ka sanchar khadar kabam don ka jing yo shi yang khamat ka sanchar khadar kabam don kano ka jing le don bor ka sanchar khadar ka batang ta ka hok ka bang isham ka bo ble ukran lengbao moses aga kitab Deuteronomy ka lona ka khat reu ka de khat khandai arpho kata ka de ka ba nang pen scam shu ba ha por bang is dang ya ka party ngiong ngin kren sha jaj pen reu tip le bakum ka jaj pen reu ngim don kanu ka jing artatien ladangi phai show play bau play unya rap pat bau play un isnai ban pen kala ban pen bet ban pen bhai ka ni ka sanchar khadar da ka nongrem ka jong play hi don ka jing kermen te kum ta da ka nongrem ngis dang ya ka ni ka party ka jongi ka party ru ka ba don haga ka ta jing ijgai komol ong de ni candidate pa i jongi iba up kermen lengdot nonglai kabadon haka ka jing ijngai
Kajingi jengai kajingi kalong. Ya ka ban penempat, ban pen bhapat, ban pen keladur. Ban penempat, ban pen bhapat, ban pen keladur. Ya ka nikar celah ka bait jongi. Haki benta beper. Kabahapan sedang suanangan ningkong. Nganam la ban perkat na ka benta kiwai. Lada ka jingim jonga kambet. Lada ka jingim jonga kadang long ka jingim ka bekenriang. Lada ngampat kela ka bamut. Haka perkat perdan. Haka mensem bat haka jingim hi ka jonga. Ngadon kam ban sedang ke ningkong laladi. Te kumta ngi mi syakmat ban pensai seu patpa. Aga tu ka jingi lap election lakalong haka MLA election. Kabangi persang renya ai ngo yu play banaki khatpra ngot ki candidate ngi job songot ki candidate. Bad haga ni ke MP election kumta hangi lek kaleng sodong. Kata karupa ka ksiar ban ai ngimdon. Nai ka bangi don kalong yong patpa. Pet hi mapi. Dalam jong ki khmat PUE. Lai jong ki score PUSNO. Yaga jing long jing man jong ni ka jala ka bait jongi. Jong ka judge pan riu ka jongi. Kabla hiar hadu kata-kata. Pi hon ma ban chu pet. Pi hon ma ban chu snap. Ngite ngi mi sakmat namar ngi kwa. Ban pen bet yaga ni ka jing kenriang. Ban pen empat ban pen bhapat pen keladur. Yaga ni ka jing long jing man jong ka sensar kadar. Ban wanra taka jing kata nongrim play haka sensar kadar. Bat taka ngi lek sega judge pen riu. Kaleng sodong. Bat ngi sngoban ai ngo yu play. Bahak taka jing persang ka jongi. Daka bangi dam bat wat yaga khmat ka jong play. Haka taka jing yat nanti ka jongi. Bat ngi ai ngo yu play. Wai yaga taka jing job. Ka jing job ka balapan kendet ige babon. Ka ba la long sisa ka jing job ka balong haga dur jong ka kamba ka bakrao. Ka bam dan mano balapan mutur. Baka parti ka ba election kan pisah. Ka parti ka berentang sawut ke MLA. Ka parti ka berang lais nem ka jing yat nanti. Ka parti hage babon kita ka 4 don watang kita ki unit ru. Komno ka job. Bat nganong e phi ngara sarong. Ka boram nga ai shublei. Bat jepe ki patpa. Eno ta kata hagani ka poru. Na shem mi ka kabu. Panong kublei shibun. Yaga jing kersan ka jong phi. Yaga ni ka nongrim ka jong hikum ka parti. Bat kaba sngoban so sarong kalong babang don tay po Delhi ru kia tip syapang kata ka VPP namar bale kade ka parti kaba kampla ni ki parti baro namar ke tip bagre ka parti kaba yale election kan bisa komno ka job mo yau to MP blal lai job la lais sen lenter persya ya candidate jong ka sarkar kabam la panlong hage babon ki jaka kalong kaba ethan reng na shem ya kalahat pat ong ki namar baga judge pen riu ka jongi kalong ka judge pen riu tip lay bakalong ka judge pen riu kaba ka nika kenti kada phai shisha shoblay par habag phai shoblay amdon kaba amdon kabam la bade ni kata kaba kabla penla ru yang akum tu ngai i nget PE Bangalapan yang hukum tu. Apo ketua dorbar Tawan juga Delhi. Bang hot ngalong marway. Dan ray haga juga por. Ngatep bau tau bang syakri udah nak kemat jonga. Baru ni upai pak. Kebalong mapi. Kebadon nak sedian jonga. Keba kersan yang Bang yang hang tu ngadon ya kata ka jingket kle. Bangan keren yakin nongrem. Bangan keren yakin taki isu jong ka jat menriu ka jongi. Jong ka jela ka jongi. But kaba snow pan aingo ya piki pata. But day ma pi kiba pan yo enga ita kamen sim. Bangan long slur pan kren ya gijing shisha. But sai sin soban ong kublai shibone. Ya ga jingkar shan ka jong pi. Nado ki kon samla. Ki long kme ki long pa. Ki temen ki san. Kiba hagani ki MP election Kiong 4 don MP election kaba kum kani. Kaba mensua 4 datep mju soto tak MP election. Mjul ta salya hiru wat ban leit ban tep ya kabut. Nei hagani ka kenti keda ya mi pat ba.
Yami pale, ndai namar ba song shit yo tau pra. Ndai ki mi namar pale. Bagi soto, bangi don kam ya ka jing pentamai. Ngi don kam ya ka jing kala. Haga liang jong ka sensar kada. De kumta pai ba kawan lu kan di kapor. Sai si sien sha inga. Ta ka men sem jong ka jing snow. Ta ka don hot ka ba snow ngo e api. Panong khobe shibon. Teka wei patu katao ka bangi pelong ya kani ka jingalang ka kani ka por kalong. Bangi don menta sa kani ka MDC election. Naga menta ban jihit ikinong mikmat. Shatay Sport District Council. Ka bangi ang ka KHADC. Bat kumjo ru Shatay Sport JHADC. Jong Giant Hills Autonomous District Council. Nakwa bangin suto pai ba. Bai. Balay bangi don ya kani ka District Council. Pika District Council. Kaba don ha kani ka jala jungi. Kabalong sibenta jung tu ka 6 schedule. Mo? Kadai kabala bu kerpang daga Sarkar India. Nagamenta jongi kirit pai. Banyeng banyada. Lagalong ka hok long try aga kendo ka siap. Kariti ka store. Ka ten ka tlit bat ki ka ni ka kendo ka siap. Ka klaw ka batap. Ki telong kakai pateng, ngidon kam, ya kata ka bor, ngidon kam nomor ngilong ke berit pat, ngikam per na kiway, ki kunhon jat pun reu ki bron skaway pat ki banta juga ri India, ngilong ibat tang sitra, nyai ngo yu play, ba ngidon ki reu rangba, ki reu shampang ki bay ijingai, ya kane ka jat pun reu, Reverend JJM Nichols Roy, iyang banyasat, Bonong bang ngidai ka jat penriu ka beripan. Kabak ngidon kam banyada. Pat kumta lengba ka 6 schedule. Kalay da yangi bat ngilong kumne ko mangilong day namar. Kini ki reu rangba. Ki reu shampang. Ki reu. Ki bay uplay ay ki gating start. Banyo i gating shampang. Banyo i ya ka aka kabashiki sanpo ki reu po ki nyo po ki prabhus nem ter. Dan mereka kabaja yang ikat penanghat ki singi kipor. Ngi i ya kata ka district council ka jongi. Kaba senjar haduk kata-kata. Hagaba. Ngi pai sekalyang jong ka kendo ka siap. Haduk katno ngilado ya ka. Kat nang yat na gawin ka senam sa gawin ka senam. Ngi i balanang saknyot anang saknyot. Kani ka jala ka ihit jongi. Lading itu ya ka kendo ka siap ko ki pat e. Shano ka laway jong kini ki kon ki kti jongi. Namangilang pedang bon hagating bon pat. Ar hajar katway census ngidon kumba ar pukundai lak ki pat nong song snong hagani ka jala jongi. Manta ngidon mduna ya ka laifu sanlak. Daladang itu no ya ki kendo shano kan ngin poi. Mano ban yang banyada yaga bukum kata. Kata kadika district council kadon ka benta ka baklaw. Haga ban yang banyada. Aga bede baka kendo ka siap. Ka district council kadon ka benta ka baklaw. Ban penne yaga riti dustur ka jongi. Lading ila do no ikita shanongin poi. We sho banito yangi. Kata kadai kawai ka kamram. Nang ta ban penne yaki klaw ki betap ki jongi. Ang anong ipi isang sot. Ngilet sa po Giant Hills. Hangtay kumsik to ki area jo ka lumsnong. Kat no syo ki klaw ngilado. Bat habado ki klaw. Ngido ya kitalong Habado kitalong Kakta ya garap karyang. Bat anong ipi. Ngaju ngamju sultanat manyi ngaju ong habang i kini kibilot habo plastik. Kani kadak kishen. Kabangi hap pan kandit penriu. Balai bangi hap pan naki bilor plastik. Sa Delhi habang alet pi sapok ki tu ki hotel po Delhi. Ki hotel ki bahe. Kem ju phenom yu i bilor plastik hapok ki hotel ki bahe. Balai namar la shem baki bilor plastik ki ha ki bilor plastik ki long ki bama ki bala bangkta ya ka kot ka kya chong ubriu. Nada kata habang ay ya kini ki bilor plastik. Ngabo ya ka jingkali balay bangi haban ha bilor plastik.
Kadau kolong namal bangila do yaki umbam umdi kiba kodor. Kiba ladon na do handai thai. Rai mentang ila sang do. Wana bangi do nang no pat nginyo. Te kumta ka di kapor. Aga bede ba kanik MDC election ru. Ngila penyeng yung new candidate. Iba upcoming lingdot nong light. Nang ni napok ka constituency jong pi. But ni snow kemen si kabeye. Ba mi kom kini kirang ba. Ke samla rang ba. Ke badon ya ka jingket kali. Ba nganget skem ko ki pat ba. Nge wan da ka mensem jong ka jing sngorit. Wan kerpat ya pi. Ba pinyai beteng ya ka jing kersan. Ya ka ni ka party. Ai la tengi ko ki pat ba be. Pilai ilang bakini ki snem barok dal ino. Pilai la te ka ka party hetin ka we la ka Congress ne ka NPP ne ka UDP ne ka HSPDP. Pilai ka baja. Ngam don kam namar kam de nga bangan bishar yan ino. Pilong ki pat ba ki ba start. Ba pilapan paw yang daga jing start ka jong pi. Haga ba pijit haga ni ka kenti ka MP election. Yaw kartong jong ka VPP. Uba yang khamat jong pi. Pila jet namar bale. Pijit ya ka laway. Pijit ya ka la shay la shisngi. Namar pi pet ya nganget ya ki khon ki kti ki jong pi. Ban pentikna ya ka laway ka basngan jong kini ki hep ki barit. Ki barang shanya hanga bara pi. But ya ka lat ken ban sensar. Ya ka district council. Ban pen bet ya ki jing kanriang. Ban pay ya ki bla jat ban ki bla kla. Ban rapat ya ka nam ya ka burung. Jong kani ka ri ka i sungi pa ka jat kundi sungi. Bas sashi sen pat. Bagi ni ikan ka jingkerben. Lengba ka sensar kadaan. Kaba bet kaba khoj. Kaba don ka jingker kre. Hangte het council. Namar na district council. Ka hiar. Sagi hima. Seki dorbar. Seki dong. Pat shadow kiram payeng ke jongi. Naya badu kok nanti. Ka kepak lot ya baro. Kata kalong ka jing sisa. Aga bagi kampun roi teng-teng. Kilong kinok siliang. Namar balai badu kok na do nanti. Ingi kok ken ban penbet. Balanet ya kata hi. Please mo. Kung pajba o amnot. Mo. Enam day na. Piang not mo. Ban yo ya kata kasensal kadar. Kaba khot, kaba hok, kaba bet, kaba renti. Kaba klem yaw siliang kamat. Kabang don gading le don bor. Pat kun tak terter. Te pajba bayi. Hot ingi kan ikapor na kerpat. Ya pi ke badan hangi. Bapian ai ya ka kamon ka tiga diam. Ya iba upcoming lengdo nong lai. Candidate uba ka party lajin. Naga ne ka constituency ka ba 8 ka jong pi.